Hakakerteng utrai bat nong pen im jungi ujisu, ngipdiang singo bha ye pi iwei pe iwei baro, ki ba aye kapor ka bakordor, banpej bat sngap ya kani ka program lang ba ka Good News TV. Kanong rim ka bangan kren hakani kapor ka di na ka shiti jong ujakap, kalinong balay ka dekot bakandai. Bat ka kubor ka bangan kren, ka di syapang, ka bor jong ka ktin. Kiktin kidon ka bor ka bakraw, kila ban kerku ne tim, pen koit ne pen mensau, te ne pen jot. Hang ne u Jacob upen ken mau yangi ya ka jing persyak ha ka jing kren jengi. Da ka juk ka thelid, ngi yaro ya ublei, hindri ngi kren sniuru syapang ki weipat. Te ka ne ka dekot ka tenju yangi ban perkat, kumno ngi pendon kam ya ki ktin jengi, bat hato ki pendon burom shisha ya ublei. Hang ni ngi yoi ba u Jacob u kedeu ya kajing bom yahab ha kajing keren briu. Ngi pendon kam ni kashintu jongi ban mane bat pendon burom ya ublei. Hindre ngi pendon kamru ya ka ban pen mensau ya ki weipat. Da ka baklet ba ya i wei pa i wei briu la thau ha ka dur jong ublei. Tekan ne ka dekot ka hikai yangi ba kajing keren jongi ka de ban pen pau ya kajinget jongi. Bat ban pendon kam ya ka na ka benta kajing baha. Om ban pen sniu. Kalong ru kajing pen ken mau ban sensyar ya ki ktin jungi, bat ban pen yade ya ki bat kamon ublei. Kajing hikai ka bengi yok na ka ni ka dekot. Kabaningkom, ki ktin jungi ki de ban pen pau ya kajinget jungi. Kum ki briu, kajing keren jungi ka de ban long kajing pen pau ya kajinget jungi ha ublei. Henry ladangi kam bangi it bat mane ya ublei. Kiktin jungi kide ban pen i ya kajing sbun, kajing shisha, bat kajing ay mensim, om kajing keren ben. Hang ne u Jacob, umaham yangi, dah ke baong, kito ki banyau yala de ba kilong ki bariu bele, bat kim bat scam yala ka jong ka shintur, ki syukor yala de, bat kanyam jong ki kalong ka baklem dor. Te kane kemud balada ki ktin jungi, kim ya de bat kajinget jungi, Teka jing IT jungi ha ublei kalong kabadon jing keli. Ka jing keren jungi kadei ban pendon brom ya ublei. Om tang habangi duai ne mane. Henry ha ke jing ya keren jungi man la kesengi bat ki weipat. Kabaar, uwei pa uwei ubriu udon kador. Jacob kalonong balai ka dekot bakandai, kapan ken mau yangi babarok ki briu la tau ha ka dur jong ublei. Kani kemud ba habangi keren ben ya kiwei, ni penjak buram ya ubriu ba penpau ya kajing long kum ublei. Genesis lenong ba ningkom ka dekot ba arap niau ka ong. Kumta ublei ula tau ya ubriu ha ka dur jong uhi. Ha ka dur ublei ula tau ya ki. Shinrang bat kentei ula tau ya ki. Diladangi buram bat mane ya ublei, ngideri uban buram ya ki jing tau jong u. Kajing keren ben ya ki weipat, lengba kajing keren ben, ni ki kentin ki basyun, kalong kajing persyak bet ya kajinget jongi. Ha kajak haban pendon kam ya ki ketin jongi ban penpra ya ki wei. Ngidei ban pendon kam ya ki ban kentiu, bat pen scam ya kador, bala ai da ublei jongi. Kabalai, utelit ulong ubadon bor. Jacob kalanong kabalai, kadekot basad bat benriu. Uyan ujor ya utelid, bat utelid ding ubarid, ubala ban pen mek ding, ya ka klau ba. Tekane ka pen i kumno batang kandiat ki kantin kila ban pen mi ya ka jing ya per, ban penjot ya kinam, bat ban wanra ya ka jing ma ka ban ne. Proverb kat lai dekot ba arpawe, ru ka ong. Ka telit ka don ka bor jong ka jing im bat ka jing yap. Bat kita ki ba id ya ka, kin bam ya usok jong ka. Tekane kemud bagi ketin jungi, ki don ki jing mi ki bashisha, ki la ban wanra ya ka jing im, jing pen shlur, jing shisha, bat jing pen kia. Ne ka jing yap, ka bade, jing mensau jing lamler, ne jing pen jot. Ngide ban berkat bakum no ngi kren, da ka ba pentik na bagi ketin jungi kin wanra ya ka jing kot jing kia, om ya ka jing ma. Ka basau, ngide ban long ki bayai ne. Kajing imbriu ke bashisha ka don kam ya kajing long ka babet habaro ar kijing mane bat ha kajing keren ka baman la kesni.
Ladang yaro ya ublay da kasentur, Henry ngitim ni penjak burom ya kiwe, ngi im arliang. Jacob kalau nong balai ka dekot basipeu ka ong. Nakaju kasentur kimi kijing yaro bat kajing tim. Teko paralog jonga, kane kam de ban long. Kiktin jongi kide ban ya de bat kajinget jongi. Haka jakha ban kren da kajing bitar ne kajing siosi. Ngide ban temu ban penslur. Kerku bat wan ra jing im ya ki badon saudong jongi. Efesos kalenong basau ka dekot ba arpeu khandai kahikai yangi. Da ka baong. Wat ai ba kano ka jingkren bomba kan ni na kasentur jongpi. Henry tang kata ka ba yarap bante ya kiwe kat bakum ka jingdon kam jongki. Kenang ba kan penmentoy ya kita ki basngap. Di kane kemut bangi de banjit da ka ba thmu ya ki kentin ki ba pen pau ya ka jing id ba jing shisha jong ublei ha ki jing jia baro. Tongin perkhat ya ka tenlong ka ba tiang. Lada ka ka bukhut ka tuj naka kibriu kila bandi bat penjak thad. Henry lada ka ju ka tenlong ru ka penmi pat ka kalalong ka ba klem jing mentoy. Di ka jingkren jongi ka long kumju. Ladang yaro ya ublay Henry ngi penbong ru ya kiwe da ki ketin jongi. Ka pen ya ka jingbom yahab ha ka jinget jongi. Ujisu ula ong hau Matius kalanong bakat ar ka dekot balai pesau. Namar na ka badap ka donut ka sentur ka keren. Tikane kemut baki ketin jongi ki penpau ya ke ka badon shisha ha ka donut jongi. Ha ka bapenkut Jacob kalanong balai ka dekot bakandai. Ka khot yang ban bishar benia ketin jongi. Kum kibriu ngide ban pendon kam yala uthlit ban kerku ban penslur bat ban kentiu om ban pensniu. Lada ka jingkeren jongi ka long ka bakhlem yahab. Ka penpau ya ka mat ka bakham jeliu ha ka donut jongi. Tongin ID ban keren ha ka rukom ka baburom ya ublay. Bat ka penpau ya ka jinget jongu. Da ka pentikna bagi ketin jongi kin ya dei bat ka jinget jongi ha baro ki jinglong. To ublay un kerku ya ki nong pet bat ya ki nong sngap baro ha ka kerteng jongu. Amen. Tongin duai. Kopa, kumba ka ni ka khubor ka kren syapang ka bor jong ka ketin. Nga duai hame, ba man yarap yangi ko Jisu kunrad. Ba ka ka bamit na ka sentur ka jongi, kan mit tang ka jingpa suda. Nga duai hame ba man yarap yo thuli jongi ko pa. Ba ngingin la ban kren bahaya kiwe. Ba ka bamit na ka sentur ka jongi kan long ka jingker ku ya kiwe. Ba kan long ka jingker ku, ba om ka jingtim. Sengawi ka ni ka jingpan ka jonga, hagar tang jami Jisu nga duai. Amen.